Kakasi Students Union Maulai Circle bat kahanyo trap youth council kila Pynrem jo ki pulit ki bala Kawang bom pensat Khmat Dukan dija hatan khandailat hakapor bami gajinge pen ibor hapeng ki pulit bat ki khot kahanyo trap integrated territorial organization mendaka sau tarik nai luar arhaja arpaulai kini kiseng kila ong bakani gajing thombor ki pulit daga ba Kawang ye ubom pensat Khmat hapu ka Dukan dija hapu ka jaka penyeng kali jongga muda persya ke SBI office hajan khandailat bat kala bu jingmai ki arngut ki kan theibreu ki badai na kasnong maulai mautawar kini kiseng ki Pynrem jur ya kani jingle ki pulit bat kila dawa ba ki bor bahalor ki deban penshitam mador ki pulit ki badan kti hakate ke jing thombor